Lada don na pteng jong phi ke bakwa ban shondur ban shnatrak bat ban ring video phila ban wan haka studio jongi bla ai karteng Elijia studio lani phun ha uni unambar prawei laiwei khandai khandai hinyau ar prahandriu Kendiat ngine phasha ka wei kishnong ka badon hapo South West Kasihil district bat ya kani kashnong lakhot karteng kashnong ngun rau Kani kashnong kadon hajrong jong ulum bat ya kani kashnong lakar saudong da kiwei pat kishnong kiblatip karteng kum kanong na kanong lu karang jadong bat kakenyong te khandiat ngine phai bat ngine pet ya kani kashnong